Sngap U Blei u dang maham jur shisha. Sngi bishar khatduh la jan. U kren jur ha ki jaitbynriew mynta ha kjat jong. Ka burom bad ka jingïaroh ka long ïa U Trai Jisu U Nongpynim jong ngi. Ngi ainguh ïa U Trai Jisu uba ïai long ryngkat ïa ka jingim jong ngi hapdeng ka jingïaid lynti kum ki bangeit jong u ha kane ka pyrthei. Ngi sngewnguh bad ai khublei ruh ïa phi baroh ki paralok ki parajor kiba lah ban ïohi bad ïohsngew ïa ki khubor na ka jingpule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi ngeit ba U Trai Jisu un ïoh ban kyrkhu, ban pynim bad ban pynshait bor ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi, haba ngi ïoh ban ai ïa ka por kaba khyndiat jong ngi ban sngap ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Ka khubor kaba nga kwah ban ïakren ha kane ka kynta jong kane ka por ka long ïa ki jingleh baroh ha ka jingim jong ngi, U Blei un sa bishar. Sa shisien ngan ïai ban ïa kane ka khubor ka long ïa ki jingleh baroh ha ka jingim jong ngi, U Blei un sa bishar. Ïa kane ka khubor nga la pynshong nongrim ïa ka na ka kitab u Ecclesiastes, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 13 haduh 14. Ka ong kumne: Kane ka long ka jingkyllum ïa baroh kiba ïohsngew. Sheptieng ïa U Blei bad sumar ïa ki hukum jong u. Namar kane baroh ka long ka kamram u briew. Namar U Blei un wanlam ïa ka kam baroh ha ka jingbishar, bad ïa kiei kiei baroh ba la buhrieh, la ka long ïa kaba bha lane ïa kaba sniew. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei ïa kaba nga ïoh ban pule na u Ecclesiastes, ka lynnong kaba 12, ka dkhot 13 haduh 14. Khyndiat ngin ïa peit ha kane ka kitab jong u Ecclesiastes. Ka kyrteng u Ecclesiastes ka mut u nongïalap lane uta u nongïathuhkhana. Bad ïa kane ka kitab la ai da kane ka kyrteng namar ba ki don ha ka ïa ki jingpuson bad ki khubor jong u riewstad uba long u Solomon. Bad kumjuh ruh kaba long ka jingphla ha kane ka kitab ïa ka jinglong ka jingim ka jong u Solomon. Une u Solomon u la long uba ïoh jingkyrkhu shikatdei eh, namar ba u don u kpa jong u, u David, uba long u syiem. Bad uba la ïoh ruh na u kpa jong u ïa ka ban pynsleh bad thung syiem ïa u Solomon ban synshar halor jong ki Israel ha Jerusalem. Ngin shem shuh shuh ba u Solomon u long u briew uba stad, uba shemphang, ïa kaba U Blei u la ai kyrpang ïa u ïa kane ka bynta. Ha kane ka kitab Ecclesiastes ngin shem ïa ka jingstad kaba dei ïa ka jingsumar ïa lade bad ka jingïoh ïa ka jingshai jingmut ha ka jingim ka jong u. Shuh shuh ha kane ka kitab ka ïathuh ruh ha ka jingthoh shaphang la ka jong ka jingim, lane ka jingthoh shaphang ka jingshem hi da lade ha la ka jingim ïa kiei kiei ki bynta ha kane ka pyrthei. U Solomon u long shisha u briew uba stad, uba shemphang, kaba U Blei u la ai kyrpang ha u. Hynrei kaba sngewsih ka long, um shym la bud bad um shym la leh pat keiñ katkum kata ka jingstad ka jingshemphang ïa kaba u la ïoh na U Blei. Bad lada u leh ruh, ka neh tang shiteng por ha ka jingim ka jong u. Te u Solomon u la sdang ïa ka pop kaba sngewsih shikatdei eh ha u. Kata ka long da kaba u ïehnoh ïa U Blei ha ka jingim ka jong u. Phin shem na ka kitab kaba nyngkong jong ki Syiem, ka lynnong kaba 11, hangto ter ter ïa ka jinglong ka jingim, ïa ki pop bad ki jingsniew ha ka jingim jong u Solomon kaba u la leh. Dei kata ka jingleh jong u ka long da kaba u klet noh, u ïeh noh ïa U Blei ha ka jingim ka jong u. Namar u ïai wad ha ka jinghun lyngba ka jinglong khraw pyrkhat jong u, kum uta u philosopher, kum u stad science, kum u nongai dur jong ka temple kaba long kawei na ka jingphylla ha ka pyrthei, bad ha kajuh ka por ruh u la long ruh ha ka kyrdan kaba u don kum u syiem. Shuh shuh ka jingleh ka jong u Solomon, u ïakynduh ha ka jingim jong u ka long ba u la wad ïa ka jinghun ha kine kiei kiei ki jingsarong jong u ha ka jingkhraw kaba u don. Te u Solomon um shym shem satia, um shym ïoh satia, hynrei u sa ong pat, dei tang ha U Blei ka jinghun ka don. Ngi phai na ka kitab Ecclesiastes ka lynnong kaba nyngkong, dkhot ba nyngkong haduh kaba lai. Dei hangta ba une u Solomon u sngewthuh ba kiei kiei ki jingsngewbha jong u ha ka jingsarong ka jong u, ha ka jingdon jingem ka jong u, ha ka jingïoh lut ka jong u, hynrei u ong ba um shym shem satia ïa kata ka jingsuk mynsiem ha ka dohnud jong u. Ba kaba khadduh u ong ïa kane ka kyntien ka long ba dei tang ha U Blei ka jinghun ka don. Haba u Solomon u la shem bad ïoh ha lade na kane ka pyrthei ïa ki jingsngewbha, ïa ka jingkmen, ïa ki jingdon jingem, ha ka spah ka phew, bad ha kiei kiei ki jingkwah brai jong ka doh, u ong ïa kine ki kyntien pat, kine kiei kiei baroh ki long kiba thylli suda ha ka jingim ka jong u. Sngap. Haduh kata ka jingim ka jong u Solomon, u la mad, u la don ka jingsngewbha bad ka pyrthei, u la enjoy ka jingim jong u, u la dap tang da ka jingkmen shipor bad kane ka pyrthei. Ha? U don ka spah ka phew ha kiei kiei ki jingkwah brai ka jong u. Katba u kwah u la pynhun ïa ka doh ka jong u. Hynrei u ong kine kiei baroh ki long kiba thylli suda ha ka jingim ka jong u. Te u la pyrkhat bad pynleit jingmut bha ha kine kiei kiei kiba kynja doh, ha ki nusip, bad ha kata ka jingngeit kaba don Blei, hynrei ym don niam. Hynrei kine ki shu long lehnohei, u ong u Solomon. Ka niam mariang, ka spah ka phew, ki jinglong bha da ki akor bad ki kam, u ong kine ruh kim seisoh, kim ai soh ei ei ruh em. Lada u ong kumne, lada ym don ka jingsheptieng hok ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi, lane ha ka jingim ka jong u. Kine kim ai soh ei ei ruh em lada ym don ka jingsheptieng hok lane sumar hok ïa ka hukum ka jong U Blei ha ka jingim. Hangne ngin shem shuh shuh ïa kaba u pynkut ha kane ka kitab u Ecclesiastes, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 9, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba nyngkong haduh 14, kaba lam jingmut ha ngi ha kane ka por, da kaba ngi pyni kumne: Ka dei kaba bha tam ïa ki briew ba ki dei ban sdang naduh dang khynnah ban ïohi ne ban ïoh ïa U Blei ha la ka jingim. Lada ki kwah ban ïoh ïa ka jingim kaba hok bad kaba hunjrut ban im ryngkat bad U Blei junom. U Solomon ruh u thoh ruh ha ka Proverb ka lynnong kaba 22, dkhot ba 6, u ong: To hikai ïa u khynnah ha ka lynti ba u dei ban leit, te un ym kynriah na ka wat haba u la tymmen. U Solomon u thoh ïa kita ki kyntien dei namar ba u sngewthuh ba lada ngim ïoh ïa U Blei, lada ngim hikai ha ka jingim ka jong ngi naduh dang khynnah ban tip ïa U Blei, ban sheptieng ïa U Blei, ban sumar ïa ki hukum ki jong U Blei, ka long lehnohei ba ngi im ha kane ka pyrthei. Dei hangne kaba u Solomon u ïai pynkynmaw ïa phi ki kmie ki kpa, lane ïa ngi baroh, ban hikai naduh dang khynnah, naduh dang khyllung ïa ki khun ha ka lynti kaba bha, ha ka lynti ka hok, ba khamtam ban sheptieng ïa U Blei, ba kin ym bakla haduh ban la tymmen, ba kin ïoh ruh ïa ka jingim kaba bymjukut. Te ba balei u Solomon u thew ïa kane? Namar ngin sa hap keiñ ha ka jingbishar U Blei ha ka akher ka sngi. Ha kawei ka sngi, naduh uba don ba em haduh uba duk, naduh uba stad haduh uba bieit, ngi hap ban ïeng ha kawei ka sngi, ha ka akher ka sngi, ha ka jingbishar ka jong U Blei. To ngin ïa phai sha ngi mynta ïa kane ka khubor kaba ong ïa ki jingleh baroh ha ka jingim jong ngi, U Blei un sa bishar. Salm ka lynnong kaba 50, dkhot kaba 4, bad Hebru ka lynnong ba 10, ka dkhot ba 30 haduh 31, ki ong kumne: Yn khot ïa ki bneng shajrong bad ïa ka khyndew ba un ïoh ban bishar ïa la ki briew. Ha ka akher jong ka sngi ngi hap ban ïeng ha ka khet ka jong U Blei. U Blei un sa bishar lut ïa baroh ki jingthaw ka jong u ha ka sngi kaba khadduh. Namar ngi ithuh ïa uta uba long, ka jingpynhiar kput ka long ka jong nga, ong U Blei. Ngan leh kylliang ma nga pat ruh. U Trai un bishar ïa la u paidlang. Te ka long kaba itieng ïa ka ban hap ha ka kti U Blei uba im. Ha ka sngi kaba khadduh ka long kaba itieng bad ka long kaba kyiuh. Ngi hap ban ïeng ha ka khet jong ka jingbishar jong U Blei ba ngin hap ruh ha ka kti jong U Blei uba im. Nga ngeit kin don hapdeng jong ngi kiba kwah ban tip bad kiba buh jingkylli ruh ha la ka jong ka jingim shimet shimet ha kum kine ki jingkylli kaba nga lah ban kdew ha kane ka kynta jong kane ka por. Ka jingkylli ka long kumne: Uei uta uba lah ban bishar ïa ngi? Nga ngeit phin buh ïa kata ka jingkylli. Bad u long uei uta uba lah ban bishar ïa ngi? Bad ka jingkylli ba lai ka long hangno bad ha kano ka sngi un sa bishar ïa ngi? Bad ka jingkylli ba saw ka long kiei ki jingleh lane kiei ki kam ha ka jingim jong ngi ïa kaba U Blei un sa bishar hok? Nga ngeit ba kine ki jingkylli baroh saw tylli kin don ha ka jingim jong ngi haba ngi ïohsngew ïa kane ka khubor ïa kaba U Blei un sa bishar ïa ngi. Ïa kine ki jingkylli ha ka jingim jong ngi ki don ki jubab kein na ka ktien ka jong U Blei kaba ngan kwah ban pynshai ha kane ka kynta jong kane ka por. Uei uta uba lah ban bishar ïa ngi? Na ka ktien jong U Blei ka kren shai, uba lah ban bishar ïa nga bad ïa phi u dei U Blei uba U Trai. Ka Proverb ka lynnong kaba 29 ka dkhot kaba 26 ruh ka ong, hynrei ka jingbishar ïa u briew kan wan na U Trai. Ym wan nangno nangno ruh em, dei tang na U Trai. Ym don shuh nalor jong U Trai, dei tang U Trai un sa bishar ïa nga bad ïa phi. Ecclesiastes ka lynnong kaba 11 dkhot kaba 9 ka ong, hynrei kynmaw me ba U Blei un sa bishar ïa me shaphang ïa kine kiei kiei baroh. Kynmaw, u ong u Ecclesiastes. Ha ka kitab u Ecclesiastes u Solomon u ong, u thoh ïa kane ban pynkynmaw ba U Blei un sa bishar ïa me shaphang kita kiei kiei baroh kaba ngi leh. Te lyngba kane ka jingïeit ka jong U Blei ïa la u Khun ba la ai ei ïa la ka jingim ban siewspah na ka bynta jong ngi ki nongpop ha kane ka pyrthei da ka jingai ei ka jong u. Uta u long U Jisu, ïa uba U Blei u la ai ka iktiar ha u. Une U Jisu un sa bishar ïa ngi baroh ki jaitbynriew ha kane ka pyrthei. Un sa bishar ha ka mon U Kpa jong u ba long U Blei, uba la phah ïa u sha kane ka pyrthei ban hikai, ban sneng, ban pyni, ban leh ki kam bah, ban pynkhiah ïa kiba pang, ban map ïa kiba pop, ban hikai ïa ka lynti kaba dei ban ïaid. Une U Jisu u la wan ban im ha ki 2000 snem mynshuwa ha kane ka pyrthei. Hynrei bun ngi kyntait ïa une U Jisu ïa kaba U Blei u la ai ka iktiar ha u. Ka Kam Apostol ka lynnong ba 10 ka dkhot kaba 42 ka ong kumne: U la hukum ïa ngi ban ïalap ha u paidbah bad ban phla ba une u long uta uba la thung da U Blei. Sngap. Uba la thung da U Blei, ong ka ktien jong U Blei, ban long u nongbishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap, ong ka ktien ka jong U Blei. Uta u dei U Jisu uba ngi mane. Uta u dei U Jisu uba ngi shakri. Uta u dei U Jisu uba U Blei u la ai ka bor ka iktiar ha u ban hikai, ban sneng, ban map ïa ki pop jong ngi, ban leh ki kam bah, ba khamtam ruh ban bishar ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ka jingkylli kaba ar kaba phi kwah ban ïoh ïa ka jubab, u long uei uba lah ban bishar ïa ngi? Ba une U Trai Jisu u long u Messiah, ong ka ktien ka jong U Blei, uba bishar bad uba synshar hok ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Ha ka Salm ka lynnong kaba 72 ka dkhot kaba nyngkong bad kaba 2. Nangta ruh ha u Ecclesiastes la ong ruh, ka lynnong kaba 12 dkhot ba nyngkong, u long u nongthaw ïa nga bad ïa phi. Nangta une U Trai Jisu u long ruh uba kynja mynsiem. Ong ka ktien jong U Blei, 1 Korinth ka lynnong kaba 2 dkhot kaba 15, hynrei uta uba kynja mynsiem u bishar ïa kiei kiei baroh. Ïa kiei kiei baroh kaba ngi leh ha kane ka pyrthei, ha ka jingim kaba kynja doh lane ha ka jingim kaba kynja mynsiem, une U Jisu Khrist uba kynja mynsiem un sa bishar ïa nga bad ïa phi. Ka Salm kaba 119, ka dkhot kaba 137 ka ong, don tang uwei u nongai hukum bad u nongbishar, uba lah ban pynim bad uba lah ruh ban pynjot. Ïoannis ka lynnong ba 5 dkhot 22 ka ong, une U Trai Jisu u long u Khun jong U Blei, ïa kaba u la ai ïa ka iktiar ka bor ha u ban bishar ïa nga bad ïa phi. Kaba sngewtynnat ka long kumne, ba U Jisu Khrist jong ngi u long uba don bor, omnipotent, uba don ha man la ki jaka, omnipresence, bad u long uba tip bad uba stad, U Blei uba halor baroh. Uta keiñ u dei U Jisu Khrist uba ngi mane, uba ngi shakri, uba lah ban bishar. Ngi donkam ban sheptieng bad ngi donkam ban sumar ïa ki hukum ki aiñ ki jong u. Bad ka jingkylli kaba lai, nga tip ba phi kwah ban shai ïa kane, ban sngewthuh ïa kane, ka don na ka ktien ka jong U Blei. Hangno bad ha kano ka sngi un sa bishar ïa nga bad ïa phi? U Blei un sa bishar ïa ngi ki briew ha ka sngi kaba ngin ïeng ha ka akher jong ka sngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Rom ka lynnong kaba 2 dkhot kaba 16 ka ong, ha ka akher ka sngi ynda U Blei un bishar kut ïa kiei kiei kiba rieh jong ki briew da U Jisu Khrist. Namar nga la buh ka sngi ha kaba un bishar ïa ka pyrthei, ong ha ka ktien ka jong U Blei na ka Kam ka Apostol ka lynnong kaba 17 ka dkhot kaba 31. Namar balei? Ba ha kawei ka sngi ba kan sa wan ka jingïap kaba tang shisien ha ka jingim jong ngi, bad hadien kata kan wan ka jingbishar, ong ka ktien ka jong U Blei na ka Hebru ka lynnong kaba 9 ka dkhot kaba 27. Ka dkhot kaba 27, ong ka ktien ka jong U Blei. Para bangeit, para Khristan, paralok ki parajor, to tip ba kane ha kawei ka sngi ngi hap ban ïeng ha ka khet jong ka jingbishar ka jong U Blei. Revelation, ka Jingpynpaw, ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 12 haduh 13 ka ong, ba kin ïeng ha ka khet bad ïa kiba pop ha ka jingïap bad ka Hades. Namar ngi baroh ngin ïeng ha khmat ka khet bishar ka jong U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei na ka Rom ka lynnong 14 ka dkhot kaba 10. Nga ngeit phi la shai ïa kata ka jingkylli kaba lai, hangno bad ha kano ka sngi kaba U Blei un sa bishar ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Bad ka jingkylli kaba saw ka long, kiei kita ki jingleh lane kiei kita ki kam ha ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei ïa kaba U Blei un sa bishar da ka hok bad da ka jingshisha ka jong u? Shuwa ba ngan poi ïa kita ki kam kaba ngi leh, shuwa ba ngan kren ïa kita ki jingleh ha ka jingim jong ngi kaba man ka sngi, ne ngan phai ïa khyndiat ïa kane ka kyntien shaphang ka jingbishar hok bad shaphang ka jingshisha ka jong U Trai. Kiei kata? Na ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 32, ka dkhot kaba 4 ka ong, ha ka jingrwai ka jong u Moses u briew jong U Blei, kaba ïai pynkynmaw ïa ngi shaphang ka lynti jong u baroh ki long ki jingbishar. U Blei ka jingshisha bad khlem ka jingbymhok, uba hok bad uba beit u long. Ka Salm ka lynnong kaba 37 ka dkhot kaba 6 ka ong, ha ka sngi bishar U Trai un pynmih noh ïa ka hok jong me kum ka jingshai, ïa ka jingbishar kum ka shiteng sngi. Kaba mut yn sa paw lut. Kano kano ka bynta kaba ngi leh yn sa paw lut kum shiteng sngi. Kaba mut kum ha ka por mynsngi, lada phi mih shabar ruh ka don ka jingshai, phi don ha ïing ruh ka don ka jingshai, kan sa paw lut kaei kaei baroh ha khmat ka jong U Blei. Bad kaba sngewtynnat ha ka kitab jong Isaiah ka lynnong kaba 28 dkhot ba 17 ka ong kumne, u Isaiah u la maham bad u la kular ïa ki lyngdoh, ïa ki nongïathuhlypa, ïa ki riewbeiñ kiba synshar, ïa une u paidlang ha Jerusalem, da kaba u ong kumne, ngan pynlong ruh ïa ka jingbishar ïa u ksai sawar bad ïa ka hok sawar. U ksai sawar kumba ngi tip, kumba nga lah ban ai ka nuksa, kino kino ki nongshna ïa kano ka ïing lane kano ka kynroh, shuwa ba kin astar ïa kata ka kynroh, ki da thew naduh khlieh haduh kjat da uto u ksai sawar. Ka wan beit ne em, ka shong beit ne em kata ka kynroh? Lada kam beit ki hap ban pynbeit ïa ka haduh ba kan beit sawar kata ka kynroh. Ka long thik ka jingim jong ngi ruh, U Blei un sa bishar naduh khlieh haduh kjat. Ka jingim ha ka jinglong doh bad ka jingim ha ka jinglong mynsiem un sa bishar. Lada ka kdor, lada ka don ka jingat, lada ka don ka jingbymбeit, un sa ai ïa ka bynta ka nong jong kita ki bymбeit. Ba lada kata ka jingthew naduh khlieh haduh kjat ka beit ha ka jingim jong ngi, naduh ka jingim ba kynja doh haduh ka jingim ba kynja mynsiem ka beit, un ai ïa ka nong kaba bha ïa kum kita. Nangta ka ong shuh shuh, te u phria un sa lur ha ïa ka jaka rieh ki jinglamler. Bad ki um ruh kin shlei ïa ka jaka buhrieh. Ha kine ki sngi ba la dep, ka don ka jingbom, u slap ka jingther u la bah. Ki kyndong ki kynshrot na ki shnong ki thaw, ki mih lut ki jakhlia ki jabuh ki jabaiñ, ki mih lut ki ñiut ki ñiar baroh. Bad thik kumta kan long ka jingbishar ïa nga ïa phi ha ka sngi kaba khatduh, ha ka akher ka sngi. U Blei un sa kyndang lut, un sa kyndang lut ha ka pyrthei baroh kawei ki jingthaw jong u, un sa kyndang lut. Ki jaboh ki jabaiñ baroh un sa kyndang lut, un sa pynkhuid lut ïa kita kiei kiei baroh. Bad ngin sa lap keiñ ïa ka jingshisha, ka jingbishar hok ka jong U Trai Jisu. Ka Rom ka lynnong kaba 2, dkhot ba 2 ka ong, ka jingkut bishar U Blei ka long katba kum ka jingshisha pyrshah ïa kita kiba ïaileh kat kita kiei kiei ruh. U Blei jong ngi u long uba shisha. Un sa bishar da ka jingshisha ka jong u, da ka hok ka jong u. Namar u long U Blei jong ngi u long uba kynja mynsiem, kumba la pynkynmaw mynne shakhmat. Ka Salm kaba 96, dkhot kaba 13 ka ong, un bishar ïa ka pyrthei da ka hok, bad ïa ki jaitbynriew, ki kynja bynriew, da ka jingshisha ka jong u. Ïa baroh khlem ñiew shiliang khmat, ong ka ktien jong U Blei. 1 Petros 1:17. Khlem ñiew shiliang khmat u bishar katba kum ka jingleh uwei pa uwei. La ka long ïa uba riewspah lane ïa uba duk, la ka long ïa uba stad lane ïa uba bieit, ïa la ka long ïa uba don kyrdan ne u bym don kyrdan, la ka long ïa u riewniam ne u bym riewniam ruh. Hynrei U Blei un ym ñiew shiliang khmat. Un sa bishar. Un sa bishar ïa baroh, naduh ki khyllung haduh ki tymmen. Un sa bishar ïa baroh. Wat khmih lynti ba ong tang ba nga don spah ngan lait noh na ka jingbishar, em. Tang ba phi ong nga dei u briew uba duk, uba rangli, ba phin lait na ka jingbishar jong U Blei, em. Ngin ym lait na ka jingbishar U Blei. Lada phi ong nga dei u riewniam, u riewkitniam ha khmat eh, wat ong ba phi ong ba la lait na ka jingbishar, em. Ngi hap ban ïeng. Ma nga ruh uba kren ïa ka khubor nga hap ban ïeng ha ka jingbishar ka jong U Blei, ha ka jingbishar jong U Blei. Bad ma phi kiba ïohi, kiba ïohsngew ruh ïa kane ka khubor, phin hap ban ïeng ha ka sngi jong ka jingbishar ka jong U Blei. Te lyngba kane ka jingbishar hok, ka jingbishar khuid, ka jingbishar jong ka jingshisha ka jong U Trai Jisu, kan kyndang, kan pynmih lut ïa kiei kiei ki jingleh ha ka jingim jong ngi, lane ïa kiei kiei ki kam ha ka jingim jong ngi. La ka long ki kam hok lane ki kam pop, kaba mut kiba bha lane kiba sniew ha ka jingim jong ngi. Ngin ym lah kein ban buhrieh na u ïa kine ki jingleh ha ka jingim jong ngi. Wat khmih ba phi lah ban buhrieh. Para briew ngi dang lah ban buhrieh. Hapdeng i mei i pa ngi dang lah ban buhrieh. Hapdeng jong ki pastor, jong ki nongïalap, lane jong kita ki briew kiba shakri U Blei phi dang lah ban buhrieh. Hynrei ha khmat jong U Blei phin ym lah ban buhrieh. U long uba don ha man la ki jaka. Mathaios ka lynnong kaba 5, ka dkhot ba 21 haduh ba 22. Ki kam kaba ngi leh, ka ktien jong U Blei ka kren kumne. Ki kam kiba pynïap briew. Ha kine ki sngi ba dep ngi i ïa ki newspaper, ym don shuh ka jingmap u kpa ïa la ki khun, ki khun ïa la u kpa, shi paralok parajor. Ngim don shuh ïa ka jingïasngewsynei, ka jingïasngewlem para briew. Ngi shim ïa ka jingim briew ha kti ka jong ngi. Ïa kum kita ruh ki kam kaba ngi leh, U Blei un sa bishar. Nangta ka ktien jong U Blei ka ong, kiba sngew bitar ïa u paralok jong u khlem nia, khlem don daw, shu don ka mynsiem jingbitar. Haba don ka mynsiem ka jingbitar, ki don pat ki kam sniew kiba bun jait kaba ngin sa leh lada ngim don daw ïa uno uno u briew. Uba khot ïa u paralok raka, kaba mut ha ka ktien Aramaik ki ong raka, kaba mut worthless. Bym shong dor ei ei ruh em. Ngim don jingmut lada ngi im ka jingim kaba ngi shu ïarngop briew, ngi shu ïabeiñ briew. Kynmaw bha ïa kum kita ki kyntien kaba ngi nang ban syn ban rngop ïa kiwei, ka long kaba sniew tam. Ba kum kita ruh ngi hap ba ha ka jingbishar ka jong U Blei. Nangta kiba khot mutlop runar, kine baroh kin hap ha ka jingbishar bad ba yn bret ïa ki sha ka dujok ding, ong ka ktien ka jong U Blei. Mathaios ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 18. Ïoannis ka lynnong kaba 3, dkhot ba 16 haduh 18. Bad ka jingbishar ruh ka long ïa ki briew ki bym ngeit, ïa ki Jentil, kaba mut ki bym ngeit ruh yn sa bishar ïa ki. Lada phim ngeit ïa une U Jisu uba long U Khun jong U Blei, uba la ai ka iktiar ka bor u ban bishar ïa ki briew kiba hok bad kiba pop. Lada phim ngeit ba ïa une U Blei, U Jisu Khrist, U Khun jong U Blei, uba la wan sha kane ka pyrthei ban hikai, ban sneng ïa ka lynti kaba bha ka jong u kaba kynja mynsiem. Lada phim ngeit ïa une U Jisu uba long u nongpynim, uba lah ban map ïa ki pop jong nga jong phi, ïa kum kita ruh U Blei un sa bishar. Wat ong ba ta ka jingbishar kan dei tang ïa ki Khristan, ka jingbishar kan dei tang ïa ki ba ngeit. Em, wat ïa ki bym ngeit ruh yn sa bishar. Namar ba la don ka jingpynrem. Ong ka ktien jong U Blei, Ïoannis 3:16:18, ba uei uei uba ngeit ïa u un ym jot shuh, un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Bad ïa uta u bym ngeit, ong ka ktien jong U Blei, u la rem lypa. Ka ktien jong U Blei ka kren shai, u la rem lypa. Te nga kyntu ïa phi ki bym pat don ha kane ka jingngeit ha une U Jisu Khrist. Ngeit, une U Jisu un hikai ïa phi kaei kaei kaba bha. Une U Jisu un ai ïa phi ka jingim kaba bymjukut. Bad une U Jisu Khrist U Khun jong U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Bad la ong ka ktien jong U Blei ba une U Jisu Khrist, ba U Blei u la ai ka iktiar u, un wan ban bishar ïa ngi da ka gospel ka jong u. Nangta shuh shuh, ki kam lane ki jingleh kaba ngi leh, ka shithi u Juda kaba 15 bad kaba 16, un bishar pynrem ïa kita ki bym riewblei ha ka jingleh jong ki, sngap. Lada don hapdeng jong ngi kiba la ngeit ïa U Jisu Khrist, lada don hapdeng jong ngi kiba la ong ba ngi dei ki Khristan, hynrei lada ka jingim jong phi kam long kaba riewblei, ka jingim jong phi kam long kata kaba shakri hok ïa U Blei, ka jingim jong phi ka long kata ka bym long ka nuksa kaba bha sha kiwei ha ka jingim ba riewblei, hangno hangno ka jaka ba ngi don, U Blei un sa bishar ïa nga ïa phi. Shaphang ki ktien ba runar eh, kiba kren khñium, kiba ud wad daw, kiba ïaid kum ka jingkwah brai ka doh jong ki hi, ki shyntur kren sarong, bad kiba ñiew shiliang khmat, kine kin hap ha ka jingbishar ka jong U Blei. Kynmaw ba kita ki kam sniew kaba lada ngi leh, lada ngi don ïa ka mynsiem kaba shu kren runar ïano ïano ruh, don ka mynsiem ha ka jingdom ha ka jingbitar, ngi la shu pynmih ki kyntien kaba kren khlem da pyrkhat. Ngi hap ban pyrkhat shuwa ba ngin kren. Ïoh ngi hap ha ka jingbishar ka jong U Blei. Ngi hap ban pyrkhat shuwa ba ngin peit ïa kano kano kaba sniew. Ngi hap ban pyrkhat shuwa. Ïoh ngi hap ha ka jingbishar jong U Blei. Ngi hap ban pyrkhat shuwa ba ngin leh ïa kano kano ka kam, shuwa ba ka kti jong ngi kan jrong, shuwa ba ka kjat jong ngi kan ïalam sha kata ka lynti kaba sniew. Ngi hap ban pyrkhat bha ïa ka jingbishar ka jong U Blei. Shuh shuh ïa ki jingleh ne ki kam baroh kiba ngi ïai leh ha ka jingim jong ngi, la ka long ha kaba paw lane ha kaba rieh, hynrei ha ka sngi bishar U Trai Jisu un bishar ïa ngi. Sumar bha na ka jingkwah brai ka doh. Sumar bha kiba la hap ha ka klim. Sumar bha. Phin hap ha ka jingbishar ka jong U Blei. Phi hap ban pyrkhat arsien laisien shuwa ban leh ïa kano kano ka kam. Phi hap ban pyrkhat, phi hap ban sheptieng ïa U Blei, bad phi hap ban sumar ïa ka hukum ka jong U Blei. Hato ngi dei ne em ban sumar bha ïa ka jingbishar ka jong U Trai Jisu katba ngi dang im ha kane ka pyrthei? Ka ktien ka jong U Blei na ka kitab Isaiah, ka lynnong kaba 56, ka dkhot kaba nyngkong. Une u nongïathuhlypa bakhraw, kumne u ong U Trai: To sumar ïa ka jingbishar bad to beh ïa ka hok, namar ka jingpynim jong nga ka la jan wan, ong ka ktien jong U Blei, bad ka hok jong nga ka ban sa wan, bad ka hok jong nga ka ban sa paw. To ngin sumar bha ïa ka jingbishar ka jong U Blei. Ngin leh ïa ka hok. Beh ïa ka lynti jong ka jingshisha. Beh sha ka lynti jong ka hok. Namar ka jingpynim ka jong U Trai ka la jan wan. Ngi hap ban pynkhreh ïa lade ba ngin ïoh ïa kata ka hok ka jong U Blei ka ban synshar ïa ka jingim ka jong nga jong phi. Nangta na ka Proverb ka lynnong kaba 28 ka dkhot kaba 5 ka ong: Ki briew kiba sniew kim sngewthuh ïa ka jingbishar jong U Blei. Hynrei kita kiba wad ïa U Trai keiñ ki sngewthuh ïa kita kiei kiei. Ki briew ki bym sheptieng ïa U Blei, Ki briew kiba sniew, ki briew kiba don ïa ka jingmut sniew, ki briew kiba don ïa ka jingmut ban tuh, ki briew kiba don ïa ka jingmut ban klim, ki briew kiba don jingmut ban kwah bra ïa ka doh, ki briew kiba leh ïa ki kam kiba sniew ha ka jingim ka jong ki. Kim sngewthuh ïa ka jingbishar jong U Blei. Namar balei? Ba kim sheptieng ïa U Blei. Kim sumar ruh ïa ki hukum ki jong U Blei. Kim kohnguh ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Dei tang kita keiñ kiba wad ïa U Trai man ka step. Kiba wad ïa ka jingisynei jong ka jingmap ei ka jong U Trai man ka step. Kiba wad ïa U Trai man ki kynta ha ka jingim ka jong ki. Shuwa ba kin leh ïa kano kano ka kam ki duwai, ki ong Trai la ka long ka mon jong me lada me bit ba ngan dei ban pyrkhat ïa kane, ai ngan ïaid shaphrang. Ba lada ngam dei ban pyrkhat ïa kane, weng noh na nga. Kita dei ki briew kiba wad ïa U Blei. Kita kiba wad ïa U Blei, ki sumar keiñ ïa ka jingbishar ka jong U Blei. Ka Rom ka lynnong ba 2, dkhot ba 6 ruh 9 ka ong, u ai nong ïa kiba leh ïa kaba bha bad ïa kaba sniew. Te lada ngi kloi ban ong hooid Trai Jisu ha kane ka kynta jong kane ka por, phi kiba ïohsngew bad kiba ïohi lyngba kane ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, lada phi kloi ban ong Trai nga hangne ha ka kamra, katba nga nang ïohsngew ba nga nang peit lyngba kane ka television ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong me, ong hooid Trai Jisu, da ka jingkylla kaba mut ha ka la ka jong ka jingim, ong shim ïa ka jingim jong nga ba ngan nang ban sheptieng ïa me bad ba ngan nang ruh ban sumar ïa ka jingbishar ka jong me. Kita keiñ ki long ki briew kiba stad, kiba shemphang, kiba bha bad kiba wad ïa U Trai Jisu. Kumba ong ha ka Proverb ka lynnong ba 28, ka dkhot kaba 5. Shuh shuh kita kiba kwah ban sumar bha ruh ïa ka jingbishar U Trai Jisu, phi dei keiñ ban don ha ka jingim ka jong ngi, ha ka jingim ka jong phi, ïa kine ki nongrim kiba long ka jingkyrkhu. Lai tylli nga kwah ban wallam lada phi kwah ban sumar bha ïa ka jingbishar ka jong U Blei. Ngan batai lyngkot ïa kine lai tylli. Kawei ka dei ba phi dei ban long kiba khuid. Transparency, holiness. Ngi donkam ban long ki briew kiba khuid. 1 Petros ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 15 haduh 16 ka ong, hynrei kumta, kumba la khot ïa phi u long uba khuid, U Blei jong ngi u long uba khuid, to long ma phi ruh kiba khuid ha ka jinglong jingim baroh, ong ka ktien jong U Blei. Haba la thoh, to long phi kiba khuid, namar nga, nga long uba khuid, ong U Jisu Khrist. U Jisu Khrist u dei uba khuid, uba shong ruh ha ka khet jong ka jingkhuid. Te ngi donkam keiñ ba ka jingim jong ngi kin long kiba khuid. Transparency. Long khuid ha ka kam kaba phi leh. Long khuid ha ka jingmut jingpyrkhat kaba phi pyrkhat. Long khuid ha ki khmat kaba phi peit. Long khuid ha ki kti kaba phi kner. Long khuid, ai ba ki dkhot met jong phi baroh kin kup ïa ka hok ka jong U Trai, ong ka ktien ka jong U Blei. Long khuid. Phi don ha kano kano ka bynta ka kyrdan ka jong phi, phi don ha kano kano ka kam, la ka long phi don ha ka spah ka phew, lada phi don ha ka jingnang ka jingstad, lada phi don ha ka kum ki briew kiba duna ha ka jingdon jingem, lane phi long ki briew kiba duna ha ka jingnang ka jingstad, phi don ha kano kano ka kyrdan, naduh khyllung haduh u tymmen, ngi donkam ban long kiba khuid. Ngi donkam ban long kiba khuid. Ym don u briew uban shong ha ka ïing kaba jakhlia. Ym don u briew uba lah ban ïai shah, ban ïai sma ïa ka jingsma kaba iwtung, em, ym don u briew. Baroh ngi kwah ban long kiba khuid. Baroh kiba kwah ngin long kiba khuid. Te dei hangne keiñ kaba nyngkong eh, lada phi kwah ban sumar ïa ka jingbishar ka jong U Blei, to long khuid man ka sngi. Pynkyntang ïa lade man ka step, ong Trai, ai ba ka jingkhuid ka jong me kan rung ha nga, ba ngan long u briew uba khuid. Nangta shuh shuh na ka 2 Korinth ka lynnong ba 7, dkhot nyngkong ka ong, namar kata haba ngi don kine ki jingkular, ko ki hep, to ngin ïa pynkhuid noh ïa lade na ka jingbtngit ka doh bad ka mynsiem, ym dei tang ha ka doh, bad ka mynsiem baroh, da kaba pynjanai ïa ka jingkhuid ha ka jingsheptieng ïa U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka la shai bha kata ka ktien jong U Blei, ka kren ka khot ïa ngi sha kane ka jingkhuid. To beh brai ïa ka jinglong suk, ka jinghun bad ki briew baroh, bad ïa ka jingpynkhuid. Khlem kata, uno uno un ym ïohi ïa U Trai. Lada phim don ka jinglong suk, ka jingïahun, ka jingïasuk bad ki briew baroh. Bad ha ka jingpynkhuid, la long ha ka jingdei para briew, ha ka kam, ha ka jinglong ka jingim, lane ha kano kano ka bynta, lada phim long khuid, kata te mut khlem kata uno uno ruh un ym ïohi ïa U Trai. Wat khmih lynti ba phin ïohi ïa U Trai, em, phin ym ïohi. Ka bynta kaba ar kaba ngin sumar ïa ka jingsheptieng bad ba ngin sumar ïa ka jingbishar ka jong U Blei, ka dei ka long ba ka khot ïa ngi ba ngin long kiba khlaiñ ne kiba skhem ha ka jingngeit, ha ka jingngeit. Strong faith. Ïoannis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16 bad 18 haduh 21. Naba U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei, kaba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh ba ngeit ha u un ym jet shuh, ong ka ktien jong U Blei, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Uta uba ngeit ha u un ym pynrem, hynrei uta u bym ngeit u la rem lypa, naba um shym la ngeit ha ka kyrteng u Khun U Blei ba la kha marwei. Sngap. Mynne nga la dep kren shakhmat, lada phim don ka jingngeit ha U Jisu Khrist, phin sa hap ha ka jingbishar ka jong U Blei. Phin sa hap ha ka jingbishar. Ngi donkam ban pynkhlaiñ ïa kane ka jingngeit. Ngi kiba la ngeit, dang ïai khlaiñ ka jingngeit, dang pynjanai. Phi ki bym pat ngeit, ngeit noh, ka por ka la jan wan. Pynkhreh noh ïa lade. Kloi noh ban pdiang ïa une U Jisu Khrist uba ngi mane, uba ngi shakri, bad uba lah ban bishar ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Galatia ka lynnong 2:20 ka ong, la sahnarphna ïa nga lem bad U Khrist, u ong u Paul ïa kine ki kyntien. Pynban nga im, hynrei ym ma nga shuh ha U Khrist. Ym ma nga shuh, hynrei U Khrist keiñ u im ha nga. Sngap. Kata dei ka jingaiti lut ka jong u Paul, kaba haduh ba u sngewthuh ba ym dei shuh ma nga u Paul, dei U Jisu Khrist uba im ha nga. Haba u im U Jisu Khrist, ngi im ka jingim kaba kynja mynsiem keiñ. Ngi pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong ngi, ngi pynjanai ïa kata ka jingngeit jong ngi. Bad ka bynta kaba lai ba ngin sumar ïa ka jingbishar ka jong U Blei katba ngin im ha kane ka pyrthei, kata ka long, ngi dei donkam ban long kiba kohnguh, kiba kohnguh, obey. 1 Petros ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 14 ka ong, kum ki khun ka jingkohnguh, ki bym pynsyriem ryngkat ïa lade bad kita ki jingkwah brai ki bym mynshuwa ha kata ka jingbymtip ka jong phi. Ïoh don hapdeng jong phi, hapdeng jong ka jingbymtip ka jong phi, ha ka por kaba phim pat ngeit, ha ka por kaba phim pat pdiang ïa U Jisu Khrist, ha ka por kaba phim pat mane ïa U Jisu Khrist, don hapdeng phi shu long tang ki Khristan, don hapdeng jong phi, phim pat long ki Khristan ruh, hynrei phi dang ïaid ha kata ka lynti bad kane ka pyrthei. Hynrei mynta haba phi ïohsngew ïa kane ka khubor, phi kloi ban pdiang ïa une U Jisu Khrist, phi donkam ban long keiñ kiba kohnguh ïa u pat. Ym dei shuh ban kohnguh ha kato ka jingkwah brai kaba mynshuwa jong ka jingim jong phi, hynrei ba phin long kiba kohnguh nangne shakhmat ïa kata ka jingsheptieng ïa U Blei. Kohnguh ïa ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei, kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Rom ka lynnong ba 6, ka dkhot ba 16, 18 ka ong kumne, phim ju tip ba ha uba phi la aiti noh ïa lade kum ki mraw ïa ka ban kohnguh, phi kiba long ki mraw keiñ ïa uta ha uba phi kohnguh, long ki jong ka pop sha ka jingïap, lane jong ka jingkohnguh sha ka hok? Hynrei to long ka jingnguh ïa U Blei ba la phi la ju long ki mraw jong ka pop, hynrei phi la jia long kiba kohnguh naduh ka dohnud, ong ka ktien jong U Blei, ïa kata ka dur ha ka jinghikai ha kaba la aiti ïa phi. Te ba la pyllait noh ïa phi na ka pop, la pynlong shakri ïa phi ïa ka hok. Ngim donkam shuh keiñ ban kohnguh ïa ka jinglong kaba mynshuwa. Ka jinglong kaba mynshuwa, kaba ngim pat tip ïa U Blei, kaba ngim pat ngeit ïa U Blei, kaba ngim pat pdiang ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Klet noh ïa kato ka jinglong kaba mynshuwa. Ka jingkohnguh jong phi ïa ka jingkwah brai ha ka doh ka jong phi, klet noh, weng noh. Nangne shakhmat ïaid bad U Blei, kohnguh ïa ka jinghikai, ïa kaei kaba U Blei u ïalam lynti ïa ka jingim ka jong ngi. Ka Deuteronomi ka lynnong kaba 28, ka dkhot ba nyngkong haduh 68, lada phi pule hangto, phin shem ba ka don ka jingkyrkhu namar ka jingkohnguh, bad ka don ruh ka jingtim namar ïa kita ki bym kohnguh, ong ka ktien ka jong U Blei. Kine lai bynta ki dei ki kamram jong ki briew ba ngi sheptieng hok ïa U Blei. Ki dei ki kamram jong ngi ki briew ba ngi donkam ban sheptieng hok ïa U Blei, bad ba ngi donkam ban sumar ïa ki hukum ki jong U Blei. Kumba la ong mynne na ka kitab jong Ecclesiastes, kaba ong, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 13 ka ong, kane ka long ka jingkyllum ïa baroh kiba ïohsngew, sheptieng ïa U Blei, sumar ïa ki hukum jong u, Namar kane baroh kein ka long ka kamram u briew. Mynne nga la dep pule ban pynkynmaw ïa phi. Ka dei ka kamram ka jong u briew. Bad kine ki lai tylli ki bynta, ka jingkhuid, ka jingngeit kaba skhem, bad ka jingkohnguh. Kine ki dei ki kamram jong ki briew ba ngi dei ban leh, ban im ha kane ka pyrthei. Kan pynlong ïa ngi ba ngi sheptieng hok ïa U Blei. Kan pynlong ïa ngi ba ngi sumar ïa ki hukum ki jong U Blei. Shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka bynta, ka jingrwai Shem Mynsiem kaba 9 ka ong: Sngap, U Blei u dang maham jur shisha. Sngi bishar khatduh ka la jan. U kren ha ki jaitbynriew mynta, ha kjat jong u ba kin wan. To kyndit ko briew baroh. To shahshkor ïa ka jingshisha. Da kane ka jingim phin ïoh, ne phin rem junom shisha. Ong ka jingrwai Shem Mynsiem kaba 9. Te ka jingpynkut ka long kumne, kaba sngewtynnat ka long ba ha ka sngi bishar ka jong U Blei, ha ka khet ba ngin ïeng ha ka jingbishar ka jong U Blei, ka don kein ka nong, ka reward kaba un ai ïa ngi, la ka long ïa kaba bha lane kaba sniew, katba kum ka jingim jong ngi shimet shimet. Jeremiah ka lynnong 17 dkhot ba 10 ka ong: Nga U Trai uba ïit ïa ka dohnud, nga tynjuh ïa ki khlai, kat ban ai ha uwei pa uwei baroh kum ki lynti jong u, katba kum u soh jong ka jingleh jong u. Kumta te phi wat bishar ei ei ruh ha bym pat poi ka ïa. Ong ka ktien jong U Blei, 1 Korinth 4, lynnong ba 4 dkhot ba 5. Tad ynda wan U Trai, un wan ban pynshai ïa kiei kiei ba la buhrieh jong ka jingdum, bad u ban pynpaw ruh ïa ki jingthmu jong ki dohnud jong nga jong phi. Ynda kumta uwei pa uwei un ïoh la ka jingïaroh ïa U Blei, ong ka ktien jong U Blei. Bad ka Jingpynpaw lynnong ba 22 ka dkhot kaba 12 ka ong: Ha khmih, nga wan kloi, bad ka nong jong nga ka don lem bad nga, ban ai nong ha uwei pa uwei baroh kumba long ka jingleh jong u. Kata ka dei ka ktien jong U Blei. Nga ngam lah ban bishar ïa phi, hynrei nga pynkynmaw ïa phi ïa ka jingbishar ka jong U Blei. Nga ngam lah ban kdew ïa ka jinglong ka jong phi, ngam tip phi im kumno, phi ïaid kumno. Hynrei nga wan ban pynsngewthuh ïa phi, ban pynshai ïa phi, ban kren ïa ka jingshisha na ka ktien jong U Blei, ba U Jisu Khrist, U Khun jong U Blei, uba la ïoh ïa ki iktiar, un sa bishar ïa nga bad ïa phi. To U Trai Jisu un kyrkhu lang ïa ngi baroh ha ka jingpynim, ha ka jingpynkhiah, ha ka jingkyrkhu, bad ha ka jingpynshait jong bor jong u man ka sngi ha ka jingim ka jong ngi. U Blei un ïoh ban kyrkhu. To ngin ïa duwai. Trai, ngi ainguh ïa me ha kane ka kynta jong kane ka por, kaba me la ïai pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingbishar hok ka jong me, kein Trai. Ïarap ko Trai ïa nga uba ïeng ha kane ka por. Ïarap ko Trai ha kane ka por ïa kiba ïohsngew bad kiba ïohi lyngba kane ka television ïa ka khubor jong ka jingbishar ka jong me. Ba ngin kyndit bynriew noh kein ko Trai. Ba ngin ïit ïa la ka jong ka jingim ko Trai man ka sngi. Ba ngin nang ban wad ïa me ko Trai Jisu ïa ka jingpynim ka jong me ko Trai. Ba ngin nang ban sumar ïa kata ka jingbishar ka jong me Trai. Ba ngin long kita ki briew kiba khuid. Ba ngin long kita ki briew kiba skhem ka jingngeit. Bad ba ngin long kita ki briew kiba kohnguh ïa ka ktien ka jong me ko Trai. Ïarap ko Trai ïa ngi. Ïoh don hapdeng jong ngi ha kane ka por kein ko Pa, kiba kwah ban pynbeit ïa la ka jong ka jingim Trai. Kren ïa ki Trai. Kin phai sha me. Kin wad ïa ka khmat ka jong me Trai. Ba ka jingisynei, ba ka jingpynim jong me ka tuid ha ki kein ko Trai ha kane ka kynta jong kane ka por. Nga ngeit me map ïa ki Trai. Nga ngeit men ai bor ïa ki Trai. Ba kin long khlaiñ ban shakri ïa me Trai. Ba kin long khlaiñ kein ko Trai ban im ka jingim kaba bha katba kin nang im ha kane ka pyrthei. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga da duwai. Ka burom bad ka jingïaroh ngi ai sha me. Ïa me ban man khraw, ïa ngi ban man rit. Ba ki khohsiew jong ngi kin dem ha ki kjat ka jong me Trai. Ba u thylliej jong ngi ban phla ïa ka jingshisha jong ka kyrteng kaba khuid ka jong me ko Jisu Nongpynim nga duwai. Amen. Ha kaba wai noh ai ba ka jingai jong U Jisu Khrist, ka jingïeit ba jong U Blei Kpa, lem ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kine lai ha uwei U Blei. To ïai kyrkhu ïa nga bad ïa ngi lang kiba ïohi bad kiba ïohsngew ha kane ka kynta jong kane ka por. Shaduh bymjukut Trai Jisu nga duwai. Amen. Amen. Sngap U Blei u dang maham jur shisha. Sngi bishar khatduh la jan. U kren jur ha ki jaitbynriew mynta. Ha kjat jong u ba kin wan. To kin dei ko briew baroh. To shahshkor ïa jingshisha. Da kane jingim phin ïoh, ne phin rem junom shisha. Mynta hi U Blei u dang phah ha phi jingshisha ka jingshai bneng. Yn bishar ïa phi dei da kane hi, la phin duh ne phin ïoh bneng. To kin dei ko briew baroh. To shahshkor ïa jingshisha. Da kane jingim phin ïoh, ne phin rem junom shisha. Ki riewpop ki riewbymman baroh phar, ba bat pop kawei ne ar. Jingshyrkhei bakhraw, jingïap jinglynñiar, kin sa shem ha sngi bishar. To kin dei ko briew baroh. To shahshkor ïa jingshisha. Da kane jingim phin ïoh, ne phin rem junom shisha. Ko nongkitkhubor ki jong u Syiem bneng, to pynbna khubor shyrkhei. Jingbishar bahok to pynbna kylleng, ba kin phai u Khun U Blei. To kin dei ko briew baroh. To shahshkor ïa jingshisha. Da kane jingim phin ïoh, ne phin rem junom shisha. Ko shakri bahok bakhuid jong U Blei, to ïalap ka jingshisha. Da jingshlur pynbna sawdong ka pyrthei, kin wan dem U Trai mynta. To kin dei ko briew baroh. To shahshkor ïa jingshisha.